Jangan. Ki staff kila long ki ba tres tom ha nak minta kan ni ka sispa jing tia hang ni bat ni kenturu ya ki staff baro ba kindai ban ya wan tam ya kapor ha kapor long trei ba kidai ban wan ha kapor ka babiang namar ka jing tu jong i doktor ki don ki banget bat ki don ro ki bonget ya kata ndai nak kalian ka jongi kum paseng ni kentu ken ya kini ki doktor i staff nurse ban ki nakinu ki department kewadai hang ne hapo sispa jing tia baki dai ban buram ya kata kapor baki dai ha kapor baki nuan dai baki nuan ha kanu kapor baki sobit maki nomor lada ki abyang kapor ban yawan kan long ru ka disiplin ya ka hostel hibur kawai bat kan long ru ka jing kerku ya ki pajba ki bawan sim dawai nang ni kanang baki ru kin biang ya kapor nomor lada kim biang ki staff hapo hang ne hapo civil ada ki baru kidu ya ka jingdu nong ka bakraw nama kim ya kendu ya kita ki badon kam nak mentajong ki pajba ki nong pang ki bawan don kam hang ni te kumta nak kalian ka jongi nginlong ka jing ya trelang bat kani ka hospital la hakenu ka benta bat hakeju ka poro ki kentu ya baro nginlong ka jing ya trelang ladang idon kenu ka jing wit ka jing wa hang ni ngimdai ban ya kan tho anreng idon kam ya ka jing ya plu jing mut bat i doktor setengah badai klik jong kani hospital bat nyidai ban ya ai jingmut ya kita ki jingduna balada kamdon ban poisa kenu kata kebenta katong ya kata ki jingduna nyila ban ong bang kan sadon kapur bang kumbang ong meni kadon kapur ban yaro bat kadon ru kapur ban kenok lan di kentok Jangan.